kubor nakaslem jong unong san Hima. Ka khasi jantia Synod Pdeng. Kala Pynrem jur Halor ke Jingshah siat yap ki Ngut ki pastor Manipur. Dak bakdo bakane kade ke jing Pynïap ke bashir khai ba ke jing le khawpot persha ikinong yalam Balang ki ba IT ala ke jing banwan ra ke jing suk ba ka bha kamyat ha ka long brio man brio. Habagran shakilat patai kubor moderator ka KJP Synod Pdeng. Reverend HK nong besap Ulapan pau ke jing sosi bat gendet bantip yakani ke kubor Halor ke Jingshah Pynïap Reverend Bum Thang Situlu General Secretary Barim ke Manipur Baptist Convention UPK Kuanglun bat upastor Pakulan upastor nong besap ulaong bakapat ke donut bayu I yakani ke Jingshah bat usngo omla ngit bat omla mudur bakinong yalam Balang ki baju le banwanra ke jingsuk ha ke imlang ke salang kin syangat hakum kini ke jing thombor ke Synod ke yang ha ke jing long ke wei bat ke Pynrem jur yakum kini ke jing le ke jing thombor persha ye ki chakri ublei bat ke long brio man brio ke de ke jing thombor ye ke imlang ke salang barok ke wei long upastor shu ulo ong ru bagani ke jing Pynïap ke de ke jing le khawput bat ula pha ke khubor sngolam shaki bahayeng hasam ki bala duno ye ki baiet bathon jongki bat ye ke Balang barok ke wei hakum kini ke por ba sngosi ke thang moderator ulapan pauru ban bu jing duai na kabenta ki bahayeng hasam bakin yo e ka bor bat ka jing sok bat pen pau ka jing kerman bu ublei un ai haki ka jing shlor ba ka jing sok hakum kani ka por haba banjur ban amdan ki jing mudur ne jing sosi ka banla ban pen shisha ka jing shimno yiki men siam bului upastor nong besap ulakan tu ki pat ba nong shong bakin kentat ka jing shun ka jing isi ka jing sngo pher bat ka jing kan at Henry Banlong ki bayi Yashania bat banyale banwanra ka jing tali bat jing sung. Ulapan pauru ka jing ngos kham ba ka jing sung bat ka jing kemen kan job ka jing le bat ki jing sneu ha ka bakut. Ngayeng hang ne na kabenta ka khasi jantia Presbyterian Synod Pdeng ban penpau ka jing sngau pai do Ngut Halor ka Jingshah Pynïap dusman ki mensim ba koridor kham tam ka jing herthma ka bala shimno ya ka jing jong ki Ngut ki pastor Reverend Bum Thang Situlu former General Secretary Manipur Baptist Convention Pastor V. Kai Kolun bat Pastor O. Kolen ki balong ki syakri ba koridor jong ublai ha Manipur hakine ki khindiat sngi ki baladam habang yo sngaw ya gane ga jingle ariu klaw ni sngaw kendet bat ngimla syu ban peipang bawat ya ki nong yalam niam ki bayang na kabenta ga jingsok bat ki bayale ban trei na kabenta ga sok kasan jong ki breu bat ki khun ga Balang ru om don jing map syu te kum ka Synod ngi ru ngi yang lang ban Pynrem yi ki bakum kini ki jingle ki bala long palat ya ka ain long briu man briu ngila ban ong klempep ba ka jing kta kti ye ki syakri ublai ki ba syakri yu bat ya ka bha kamiat ki khun ka Balang kadai hi ka jing herthma ya ka jaj penriu ya ka ba ngida Pynrem jor ye ki bakum kine ki jingle khawput ha Pdeng kane ka por bat kentas ngausi ngiyeng lang bat ki bahiyeng ki bahasam lembat ka Balang hi ngiyakit lem ya ka jing ngausi thang ka jing pai do Ngut ka jongki ha ka ju ka por ngi duai ba ublai un pha ya mensim bakoi ha ka bakum kane ka por bat ka jing dia ka bomla pentengan syu jongki kalong ka ba shisha ban ong om don kanu ka ideologi kabala ban Krisyan bat pensan da ka bashimno yigi mensim bolui bat kum ka Synod ngiyai duai ka kti ban pentingan ublai kanlong Halor bat ai bor yepi banom ai jaka ye ka jing shepting bat ya ka jing ya pai ya pra Henry ban ya kendu ya ka jing shun da ka jing ka jing ya le bat ka jing ya snam da ka jing kut jing mot baskam bat ka bomla penki sya ka jing terang ban yai be sya ka jing sok ni duai ru ba ublai unda penkup bor yepi da ka bor bakin jabnang haba pila le shitom ya ki bor jong ka jing dum da ka jing ai bat da ka jing slur da ka jing bat da ka jing yai pentikna ha ka bakut ka jing sok ka jing sain
kan senchar bat job